Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kenang bagi kena bagi samla, ki udan sam ha ki jingi lek kai per ha ka ban nalor ke jing pen lek jingbun ban pen tebet ila die ha kanu ke jingi lek kai ka bormet bat ke jingwan dor ka met ka phat ru ke dei ke badan kam. Da ke jingi jinga ye ni ke benta. Hagani kenti laingut kirang ba khasi bukan top yu ba Sylvanus Pingrove uba Gordon M Lingdo baru ba Eliza Bla kila pai khmat ban seng ya ka jaka kilan men da ka bara nar ne ka gym ha pulo Shillong ha ka jaka jong ka Shillong Sports Association ka badan hajan madan pulo ka jing thmu hi ban play ya ni ka gym ha ka ni ka jaka bolong pedeng e jong kinoi le kai on pedang ru om tang ye kinoi le kai sports Henry on island ru wat ikito ki blakwa tang banwan kilan men kibla kenjo ek khat prasnam karta shaneng khnang bakin lain na ki jing pechoi bat ngop ki kam sneo ki ba bon jan yakni jaka kilan men kabala ai kertang Shillong Muscle and Fitness Gym la play pat ba ka jing lang kabala long ha ka khat santarik mentau bana jile arajar khat khandai the vice president of Shillong Sports Association uba Robert Dakhar ringkat uskatri jong Shillong Recreation Ground Trust uba Dani Malcolm Pariat. Hadir bang ayo ko offer na ka Shillong Sports Association bakin ren out ya kene ka hall ti ngidap daga jing sokman ti pi chungtu i pitip i ban bapin set up kat kene ka gym bapin de marwai ka de ka ba e ti ni laingut kuma kalong hi manga i ba aliyo i ba Gordon ngi dan bejo i ka jing temu ban uplift ya ka sport activities ha kane kejaka kani kejaka kaba ki kena samla jengi kiwan keleng man la kaski masar nana kendong ki to chini banyala kai ki jinga kai ki bapher tingin yo i ba kani kejaka kani ka fitness gym kamdan kumta da ka jo ki jingmut ngai shemi ka rai ba la long kumno ro ban lak ki kena na ki anti social element ki shemi ka rai ba play ka gym ka bangi ai kerteng ta ka Shillong Muscle and Fitness Gym ban kintewi kena kalian ka sports kani ka sport hubs ara phi phai ba sakawi ka banta tang si padama ne ka dei ka yo pulu ka ba receive you iman ka ne ki dang kem umba sau phongut ki kena samla ki dang khe ba ki don benta haga ba ki kerni haga di drugs telada kejimo di kejagi kalong bangi play kani kalong ba ikini ki kena barang ki dang san ada ki don kum kini ki jingla ka ki light kalong no kum ba chu ai example le fi lada akhmat jong gi jong pi ka don ko wei ka one store kampap ukhom jong pi masan ki thia lada wasnang man ki samla ulu i barkan pelong ya uba ka don ka jing pensoi tengi kwa ba kani ka thanya sini markum kani ka jingila kai kampadon ese kala don ka way artli re hakani ka properly jong kani ka sport hubs kampadon tini nisiam ba ladangi pli ko mi kani kanyarap ya ki khana ba ki ngat aki anti social elements jisne ki bobon ki bodon surrounding pat jong kani ka sport hubs ka snam ka bodon kam manyala kai na manta ka full body gym kada 18 years above henry ki don pat ki jing la kai ba ki badai ka cardio fitness ba ki khana ru gila mani la kai ki tanman gila mani la kai bat kan yarap ki na ka banta kumno ba u ha jongki yai be anti ado manta ngiran arngot ki trainers weight trainers sudah bala yo ya ki records ki ba pher ha ki jing ya pen iksa ki ba pher ula abad ausnan 2016 ula abad kamu master jong ke East India atau the way na ki famous trainer kerteng Santu Sharam bat ni semua kemen mengiyo ya uru nomor wa da ke jingdon ki trainers ki tweet te ki breu ki kloi ban banwan banyak kai dari dalam undan trainers kalong kumo trainers sebut long kumo pipenya ya ka way ka boss ka baramdor ba with a good driver kalau umban driver ba diam kamu betul ke bos menuban penyat kajing sempat
Kejing still ko makalong isim nominal kejing still ngimnya compare ya batti ki gym namar kani gym ni complain nak benta kanu ka business purpose ni plan amenta ba ngin uplift ki khna mata kada ka fees ngi kelong ya ki student tang si hajar ya ki non student ngre kharsan spa si bana ke nakaliang jonga we ni ki partner hari ni da project ni gym na perpat ya bro ki bayo i ya ni da program ba ki subha ba khamtam e ki mi pa pat nak samla jongi bikin ya wan ban ya don tilang ni da gym wan ban ya join nang ba kin yo e gym toy ba buan kaliang ka kot khia tingi kwa bagi ki samla jongi kin kiu shalor tingi invite ya baro ki samla ki teman bagi nyawan ni ke gym ba to take part and ka aim jongi is not bangin kut ni ke gym bangin ya make a change of gym or baro kaleng shalong they kumbuki on faring health is well they need even focus ya kata jengong ba health is wealth.